Kublai shibu ni peki parlok borok ke pacusung tenar ben peki video hakane ka channel. Te menta ka sengingan bataya pi ya ka wei ka film fantasy action ka bakarteng ka D-War lane ka Dragon War ka balapan mi ha usnam arjar nyaw ka jingmo jong ka film ka dei kinong penjot bat kinong pej bat sumar bah ka dei ka jingmot ka bah khamat jong ka film ka jingya tu khana jong ka film ka sur ge thu babun ki brew ki prakhan bakapor jong ipsain dragon kala kut no re ha ka jing shisha karang chustang man la kasan spas nem la khai ka kantei ka padon ni ka bor man sim ka bapla ka don ka jingla pan kala ya upsain cha dragon ba khlan tam na baro ka jinglong ju dragon kan batai ka jinglong ju ka prthai kumba dragon ba bha an batai upendon kam ya ka bor ju panyada ya ka prthai andre upsain bomman un pendon kam ya ka man penjot ya ka prthai kasur ka pankot ka baong menta kala dei ka por baka mensim kan kindet katei ka jingja kala poi ka accident Los Angeles kala don ka jingam jong ka khendau ha kata ka jaka pat obron bala pantip ya kadau balai kalangam ketu kan ningut ki pulit kan to ke te ka jaka ki persang ban lum ya ki sakhi unong to kubor bakarteng u ethan kendrek ula poi ya ka jaka pat ularing video ya ka jaka kata ka video pa ularing kalau ngaba pela duk kata-kata u ethan menta ulawan beng so office jong u hanrai ula pesani bhai kata ka video kumta kalapan kan mau yu ya ka wei ka jingi tu khana ka ba unong hikai jong u ujak ula bata ya u khat san snem menchua hakapor bu dang ret hakapor bu kupa jong u ula yalam yu sha ka wei ka dukan ditiar ka padai ka jong u wei u breu u bakarteng ujak hangni ula yu iya ka ju ka dur pat kata ka cingsai ka bapla ka bawan na sapok wei ka senduk ka tedem na sapok ka senduk kala leidrung ha wei than bat ujak usung thu ya ka ei gaban saja nang ta ujak oleh thu yu ethan sapang ka khan tang u imogi ka pamot u dragon ha ka tin pareng ki imogi ki long ki jingthau ki bapla ki bala im ha beneng ringkat per kinong bot jongki man laksan spas nem u wei u imogi uyo ya kabainong nakabanta ki kam babha jongki bakalat banlong kum u dragon beneng lane upsai ni bakam klan bor ban ni ki pat baro hanrai nakabanta kata ki imugi ki hapan preng ya kajing ai ka yu ju na beneng san spas nem menchwa la ai haki ya kalat bakum kata ya ki dragon hanrai hapreng jongki ladon uwe u imugi ubas ni u bakarteng u buraki ubakwa ban bad yu ju nakabenta lade khnang bon la ban sapreng ya kajing sniu jong u sha ka prathai hanre ka beneng kam kwa ban ai u buraki kum kini ki bor kum ta gla pha ya ka yu ju sha ka prathai ha ka snem yo ka yu ju kala hiar ha ka wei ka snong ret ha korea ka beneng nang ta kala pha ya ki klawa ba khlan tam jong ka u bochum la ai u bochum bat u khna school jong u haram panyada ya ka yu ju na uburaki kanrai uburaki ubasneu unom kin randin hadu undayo ya ka yu ju kawai ka kena kantai ka bakarteng kanaren kelakha da kata tu ha ka terpeng jongka ka bamut balajet ya ka pansumar ya ka yu ju ka bamut ka bainong jong kita ki dragon beneng ki baha panyo season hakasan spasnam inda kanarin kaladap arphosnam ka yu ju kepadaan hapo jongka kan sami pura nado padang red unong yada ka yu ju ubochum ulah hikai u haram banyada ya kanarin pat ulah hikai u eki baro ki ba udon kam pantep sepang u imogi ulah ai u haram da ka medal ka banyada ya u kum unong pelaim ya kanarin kadwai u haram bat kanarin kila ya iwe pan ha kasngi bakladap arphosnam kasno jongki kala syahir thama ha ka kenhon spai belapha da uburaki barra bore kanarin kila penjot ya kasnong bro kawai bat kila penyap na phangi uno uba penthot ha klenti jongki nang tak sipai kila lekpe ya ka terpeng jong kawai pa kawai ka khna kanthai panwat ya kadak bat kila lap ya kanarin kila rabor ya ka hanrei u haram ulawan banera ya ka bat ulala banyalam ya ka syakawi ka wadoj ubochum ulamare sya kata ka wadoj
bat ulala pe medal jong haram hamadan kanarin bat haram kila perlang da kajing bitar sela bat jing sngodom banyo ya kayu hiju uburaki ubasneu ulabe yaki ki arngut kila poi hakawai kaksaj bat kila jan sangut terliha u kumta kila no na jurong kata kaksaj da ka ba penyap no yala dia kumta uburaki unha ban ap sasan spasnem ya kayu hiju ban kabyang pan hadin belade be thu ya kajing itu kana ujak olapan iya uithan ya kadak hakti jong u da ka baong pa udai ujing kapat jong u bochum pat uithan ulong ujing kapat jong u haram nang ta u ai uithan ya kaju ka medal pat uong ya u ba un bu bai ja ka hajan ka kena ka badan rengkat bat ka yu ju kadai kepala depa sya ka pertai bat la ai kerteng ya ka kasara ki ha banwat ban penim ya ka na uburaki ha kane ga kenti ba mentaru ha kata kapor uithan urang don ha office jong u uong i uparlok jong u bakarteng ubrus banwat ya kawai ka kena kentei ka bakarteng kasara ka balakha pat ke jing tho jong upsen dragon ha ka terpeng ubrus ularki dak baong makidon daki hajar ngut kisara Los Angeles hakum kota kapor kastang ban kata kasara kapadang ilek kai ha kawai ke jaka lek kai jem kum ta hadin kata kasara pat keperlok jongka kila yo i ya ka kubor bu etan yo thu sepang ka scale ka bala ha kata ka step ka kubor kala pensungsi ya kasara kum ta kala mare no kloi na ka jaka lek kai ha ka ju kapor wajen franski upadang tokit halor ka jinglap jong u ulabu ka jing tho bat kidor banyak kendu yo ustad sayan ubak pule ya ka kumta kilalap bakas ni do jong uta ujing tau ka kham e ban ya umo kurdor bat la i kumba kadai jong umrat ubal herndai omdon mono bala juyo i yakum kane ka jing jam mensua kumta kimdon jing tip than sapang ka tanra jong ka kasara ka don ka jing sngo ka bas sngo si bha bat ka sngo kumba ka jing im jong ka don ka jing ma upar lok jongka ubrandi usim baka kubor na du mensua kla syurung ha ka jing mu jong perkhat jong kasara kumta ukhot ya ka ban mi no sabar